Ba kiri ban sangat bahaya ke jingkren ke jengah hapo assembly naduk sedang haduk kun lada kim yokem hagasin ke menengkong kim sangat arsin laisian mata kim saaya ke jingkren ke jengki ke jingkren hi ke jengah kala shai ke bang ako aban kentu hi ki kalong ba kin sangat bahaya ke jingkren ke jengah hapo ke yeng dorbat hawai bangala kren hapo ke yeng dorbat hawai kajing persya kaja kamde ye roster system kajing persya kajungi kalong ba kajing pentri kami ke roster system haka katkum gani ke policy ke pemerintah kadon kajing ko hakani ke reservation policy ka ba ka sarkar ke pentri kam dedon kam ban penbet chwa ye gani ke reservation policy ban review ban penbah kenang ba kata ke policy kan umlong ka ba no sheliang lani ka ba penduk nong yenu kata ka nongrim ka bangi te bat ondala de pan penbe ya kata reservation policy nama kidon ki jingma kidon ki jingko ki bon ka bangala de ban keren hapo ing dor ba khwan te deina mar ta kadaw nga snow ba lada ka sarkar kam penbe ya kan ka reservation policy kan don ka jingdo nong ka ba kraw yangi kum tam yangi shikani ka time ki samla ki jing penan kam ni roster system ndrei ke bangi ni ong kalong ni kren ni ka policy te hangni ngi diban sotho ba kari ka sarkar ka bathawi ki an bi ki policy kamde ka yeng ka shiri yeng ka shiri ka pe kumno la pentri kam me kata ka an te bat ka yeng ka shiri kan pe hangno ka don ka jing ko jong kata ka an te ka jing ong ban ong bamla le se kalong ka jing kren ka bam sotho ya ka linti ga namari ki an la thaw hopo ka legislature bar hopo parliament but la pentri kam dekat executive mo dekat sarkar ya kita gain but nakaleng ke judiciary hi ke ba kale ka pe habadon bu ujor ya ke jing pentri kam ya kan te bat ka ai ya ke jing bishar la ne ke jing patha ba de ban penbet pan ya kata ke jing dawa ka jungi ni hab ban pen klan ya kata ke jing ya khun ka jungi da ka baki pat ba kin hab ban pi baki ai ke jing kersha kani kamde ka jing yeki jonga shimet ngi iye ka jing ka bami na kani ka reservation policy ka bamata tenamar ta hadin samthot ligi sinam bar hadin bigla bishar nya ngi sungtho ki don ki banta ki ba ki no ngelam ki jing hagi ki por kumbangala kran asikelele kriki namar le asikela ban kata ka jing so shaping bala kim tre ki numyo ya kata ka jelala jong ko bagi community kala ban pulom kata ka jing kosni ko jing ki tenre ke bangi ko kalong ladon kam ban penbet kat kum ka jingdon pat mo ka jingdon pat jungi ki khasi bat ki paragaru kalai pher te ya kat kum ka jingdon pat pensionung rim ya kan ka reservation policy ka jungi nangta kampan janai shu nama kidon ki benta ki ba kan ka reservation policy kam address kum ki PWDs lani kita ki differently able persons ki bangangala kren apo ing dor ba hawai kinir kim dan ka baha na kata reservation policy but sibon ki pengirang don kamban penjanai la ban bha shu ni reservation policy dan mar kata daw ki pat ba ki don kamban ai ke jikershan but ya kani ngen hap hi ban persotho ngim dei bangi persya ya kata ya ka rai jong ka yeng ka shiri nrengi kwa banong ya sarkar pen thamai penbha ya ka reservation policy andala de penbha ban penjanai ya ka reservation policy kande ka policy ka ba bha renti lang ya baro te kanum don shu kai kata ka jinge kata ka de temu ya kata ka bantangi ha ban le shu pai ba ngen ha ban ni thui pai ba bangi don kam bat ni don kam ban ai kata ka bangi ong kai ka jingdawa ka ba khlai mo nagaleng jingi pai ba khna ba ka sarkar kam sngam sige sarkar man ta ki persang ban ong ba o khani se kala ban dei tang ka jing thmu bangin min toy kani kam de ka jing dawa ka jing don kam ka jing baka jai bri ka ya kan do khamtam ki kon samla gi